baro na nga ba na kingitip ha siya pang kapisa? Bat baro uwe pa uwe ubre wat ukunlung kena hadu ubalasan larang pa ukwa banyo ya kapisa. Bat ka pat kata kapisa, ka jingkeli kalong menta. Ya kapisa la penkerteng hagi arteli ki jingmut. Menta tungin siya pai kindiat lingkot halo hargani. Ka kapisa kadai ka wei na kiba ubriu udan kam hakmat tam ngabaro ki jajing dan kam. Klem maka ngimla ban thiet ya kabam gadi ya kitiar kitar ki jan kinap wat ya ki dawai da shin hakapor bapang basitam. Bat baro ki ki jing dan kam klem kapisa ngimla ban le ne ban yo ya kita ki jing dan kam bangi ngi dan kam haka jing em. Bat daga jing dan ya kapisa ngila ban yo ya ki ki bangi kwa ne ki bangi dan kam haka jing em. Haka juk jongi mental le ban em klem kapisa kalong ka jing em kabas ngokor det bha namar balajan baro kitiar kitar ki jing dan kam ki bangi hap ban shutet daga ne kapisa. Kumta kapisa ka deru ka wei ka jing pen sngopha ya ka jing em ubriu. Pat bon ba ki briu ki khuslai habam dan kapisa hapla. Henry habadon pat kapisa hakapla kapen wat ya kasni do ubriu kapen ibha briu kapen syong hin. Teng habapet ya kene ka juk ka bangi em menta lele. I kumba ka dei kapisa ka balathiet wat ya ka jingya dei para briu lane wat ya ka buram ru. I kumba ka lathiet lot da kapisa. Namar syat yo sngow ka kentien ba ya ki babyang kapisa ka buram ru ki khamyo. Ngam dei ba kren ben ne kren shot ya no an renga kren kat kum ka jingyo i. Kumta habangi dan ya kene kapisa da shisha ka pen snobha ya ka jing em ubriu. Tangba ken mau pat tang ka wei la bakala ha kapisa ka jing em kala jat kala khuslai kala lenga bat ka pen pisa. Bat haba bakala ha kapisa kan poi ka puar bakan pen pisa yo ubriu hadu tang ban thia wat ban em om kwa shu namar balas ngau lenga pisa palat ka jingmut jing perkhat. Bat habang ni bakala ha kapisa om tang baka penjat ka peleng pen pisa Henry kala aru ban penki wat ya katma. Namar na kapisa lami bon gitma la kalong haying ngesem ne shiparlok ne hangno ru. Wei la bakala ha kapisa laki ka jingyania laki katma. Kumta dei kinia artli ki jingmot bangaang la penkerteng ya kapisa haki artli ki jingmot kabaneng kong kalong ban pen sngopha kabaar pat philabakla kala pen pisa. Kumtang hap banang ban penden kamyaka ladangi nang ban penden kamyaka kapisa kade ka jing mentoi ka pen sngopha. Ladangim nang pat ban penden kamyaka pisa kadai kanong pen khuslai kanong pen lenga pisa yapi bat yanga. Kene kalong ka jing batai balengkan bangin long ki bahusiar.